Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong tray master role ki lapan pau baki hapshim ki sian jam ki bating e bandawa naka sorkari ki mat jingdawa jongki walada ki hap ban shong patok ru namar ka kpo kadawa dak baki larai ban shong kalai mungor ha khnadri ubnaya yong arajar arpun riu ka baki lapur khat ban shong ha umat dur jong kyang nang ba lada umintri rang ba ka jala khat yaki banyakren ki jingdawa jongki nong tray master role ki kinthop ya ka karta shong tha jongki bakan debet 100% snam ban pen kieu ya ka bible asngi ya ki bra tre islam ya ka kam ka jingbom pat jubab uminti rangba ka jela ukanrat ke sangma ya ka memorandum bala pha ka JAC ka jingbom pat dep sieu ya ka tulop badangsa bar kiwe de ki jingdawa uba croel pariat advisor ka union ula ong bakinong tre master role ki kwa ban pen bet no e ka rukam tre kam jong kitna sarkar ka kum ki kindon jong ka an bat ban pen tre kam no e ka labor code Shushu ula pen pau ka jing sngo diaw ka jing bom krani e ki hendru phongut ki MLA halor ka jing dawa jong ki master role ha ka dorbar mang tingka ka badang shudap dang shan Kani ka jing yelang ka jong im ta ka sngi ka dai kasin ka manang kong bangin sedang no ban penjor ka jing yaki kadaw palong ba hagine ki benai bradep chief minister ula ong bang ni kendo yang i hori benai Januari wong hak patient tenrai mentang ila abado lai Februari dan ir tiki kam kiba jia menta galong ba kiba bun ki nong trai master role ki dai ban shong thai rep sansnem kila sha shong jubar agi department tang naga daw ba chief minister hado menta tre banya kendo na khodin te nata ka daw mat ki kendon gladan te kene ga dai ka wai ngim ban se ban kendo akane ga meeting te ya simi no surau ta jing rai ka rai bangi sim menta nang ne ga long ba ikerman ba lang ba ka ne ga meeting upon rat sangma chief minister jongi un khon no yangi ban khat che ga jing kra balai ngi ongum ta na mar ba khnang ban ya sai umdai mi ko ay chief minister ban ikendo ni ndai ka daw ga long ba ka tanat trai kam personal ba ka finance ka dai ban adon jingi dai ba rock hot ya kerki ang trai master tingi sim garai ba lada sngap lada khot ya karening hagine gisngi te khandai tarik dia uni mulai April nisnam ajar rio ngin song kalang ngor no ngin mi no asuro sandan hai ke jaka te ka jaka ngin yap prakhat ban perlong hang te ha mon jong pian nang ba te kata ka dai bonang kong habakot ladam la ngim ban se ban sim no ban mi hero lekim sha ngi haban sim ban ban mi ba hasuro nakabon ni i ki jing dawa ka jong phi le shu pha thang chim tho ni kam chu poi si sai to ka ibu ki jumpa bu phi na ki department halor jing ya jong ni master role ki jing tho ki mi man lo ga ki sen lai banai ki mi ban kam ta no personal tanda kita ka jing tho ni seu deu bu ban ya tho ba kim trai kam habo ki office sarkar bale kim trai kam imat ba ki officers ki khlem yo ikid order ne bakim tre ban pentri ka kalonggom kita ka ba ndrip sans nam de bechong that ndrai ki nong tre ki officers ki ong bakasan bukra ki de don ka jabing ka perkhat ka jongki te ka wai pat ki ban kiu ya ka ban kiu ya ka ne ka bible asngin ki don ka unskill semi skill highly skill ndrai ki ne ro ki bra tai parat sans nam ki officers concern ki de ban kiu ki de ban tre kam ndrai ki ne ro kram ban tre kam kita ka de ki kam ki mi man nga po tamba ki officers ki staff ki tre ban treka ki manta ka department ka PHE ko malong manta baro ka bai ki department ki ba tharai ki nong tre ki la ban poi hado lai sawa jarun kita ki sakta ba na hado manta ya ka RCW ka ba dai ka an ki ba ka dai ban la tre ka manta ka jo lai bus ka han tre ka kapisa ke de banyo man lo banai ro kalam trek kam yo ado ki sa ko do live banai sa kawai pa ka department ka de agriculture ka handloom ka weaving kine ke de pon ke de long kame ki rio sla nang tapat kin ai ba mi ki khneng kin thani ki jan ka ba ka sarkar man ta ka pen irong ka leng bertai ki dan khneng rung dia andre ki nong trai masterol ki yo bisa sisen khandai banai kan leng ka handloom lai ki ba trai man la kasngi agisi bana da hado mentano na Julai kimpat yo ka baino
tekini Bana ga iga daw ba chief minister uklam tre ban khot ekren bat phi namar ba kane ka dei ka issue ka ba ngi la slem ba pila demand la ne ba phi pha ka jing tho chu si am ban khot ekren shikamit kata harap ngi dang sah dom balai khot yang namar ka jing kular ka jong o larsen ka bai ka ong ba how December kendo komni ekren baru ong be patient. I'll meet you on the month of January next year. We'll have a good discussion. It's very important issues. Kabar pan haga pa ka pre-budget bo interact bat ngi kinong song hang toro ngi la pha ka message nang ba account jo hajing dai bat ka VDA ka ba kam trekam bulan Oktober kataro la pular hang ba ya kan ni VDA ka ba trekam arsen system strike April ba strike October kani karang mandatory ya kan ni uong ba are going to examine it dan rai ngimtep kai pat kadawalan dat kini roughly gading kendo jong iman ga district milai kendo kala pan poi apa live how lab sang jar habra ka jala kila banda na kinang tagi babon tang minong tre gede po PWD road building mechanical pagka PhD ni ba phi dawa ban thung kampura ru yekine gi bla tre khamslam halor kan ni pi gamdai bangi dawa ni ki dawa makam trikam kadan ka RCW duduk ka kandai spa kandai pun rius nam kato ka kam trikam kadan ki vakansi ha group di pos te manha ko ni ki panai beradab magliang kabin ni iba kila pediang government kala pediang ban pentrikam ya kan ni ka RCW maka ong ya ptha ya berro ginong tre gi officers kidan ki vakansi group di pos thong shwa gi senior mos RCW rangi selsi per bantip kum ong PhD kabarim tam department rai wairom pad yo RCW tegi pos vakan pos ki bon rangi tip ba ki thong gi officers ki bhayeng gi officers ne thong gi minister rai gedai hok jong imyo Kibla tray ka nasnem. ha Kibla tray ka nasnem. RCW ki ba trai dunai ka chosnem kat kum ka kandan jong ga an ki dan hok pan yo ka RCW ba pi ong ban kiu ya ka bai nong sngi ru dei pila ban ni thu man ta kat no ka bai nong ki yo namar pi don skill unskill roughly pila ban ni thu skill unskill kat na ka kat no ki yo man ta sha ka kat no pi kwa ban kintiu ya ka tulok ta halor kan ni pipen nagaleng ka labor department ka don ka committee ka ban pet ya ka ki dor ki marba mardi kat kum bala ai board na katagaan ba stuk April stuk Oktober ki depan penkieu lada ki marba mardi ki kieu hayawan te ka ba menta ka latest ka dai stuk April arjar pesan ta hagan ni ki unskill ki yo menta san spa sa koi tangka ki semi skill san spa pra apply ki skill rispa arpusa bat ki highly skilled rispa arpusa kani ka dai stuk April arjar arpusan ka stuk Oktober nagaleng jang ka labor department ka klem pentraikam hana ke ong ka daw ko long ba ka GST nagleng government of India kala od ya kataka rate ka dor jongka ki marba mardi hayo hanne hajla Meghalaya ro kila akhir dor tenta ka daw kalam trikam tangipan ngi ong bangila pagapaleng ka kiu dor ki marbam kiu dor haswa ga Diwali ngi yo ibo panir uhir dor kan ka paleng ka kiu dor Tamantala yun ka stuk April hajar pun rio kala iban try kam ro manigis ngi ngilo ya baka ka LPG kala kiyon report ka kumpanya yang bam kala kiyo dor tenta ka daw mod kalong kulmar from try kam jong ka labor department bat ka sarkar jilla bro away kawakong sanchu hang ne ka bangidang lango hado manda kadai ka labor code kadai ka bor ka bala pengkup bor kat kum ki an kendon ki bala ka government of India kala yang ngi nong tribal la baro kumjo ingi masterol talor kan ni kala pas government of India na do umrai November jar arsan ringi langon hado menta ka klem trikam hajala Meghalaya kat bagi bai pat ki jalla kala trikam sat halor ki jing labor code la daga trikam ka labor code ki masterol ke de song thain repusna kin yo ya ka EPF KPF kadai ka bala don lupa habro ka bagi jalla karin dia
kidai ki masterol ki dan han ban yo nadadan ka to ki masterol kim dan kam syo ban kulmar ban kata kalawai ka jong ki kam long arten syo namar EPF kadan kabanta baka sarkar ki jalla ka haban contribute nang tan na kulong trairo haban contribute tegan ka kot ka khia ro kan pait nang ba ka EPF tingilang mo hado man ta balay ka kam tray ka te na ta kada mat kini kay ki jingjia haswa ha jalla ngim ban se ban simno ka rai binghapan paghi ka ba khamjo ladaga dawayang iban ladaga wayang iban yami hasurok na dabal song hajir ro ngim ban se syo na mark po ula dawa kayo gi marbam kana kiyo te kani te kai tingi kwa ban penbaj ban persak sarkar sai no ikane ngi kwa ban penbaj ya kerkom trikam jong kitanat sarkar kat kum kendon jong ka an ka lebakon ka baar pan kalong ba ngim kwa ba ki officers namar manta ki pensilur ban tray contractual ki thong contractual han rai la daga lebakon kam tray ka mangne kumno pin la tray ka contractual ngi kwa ban ka onget kam sarkar kimla si banthong nong kila abon pala man la wai po malero ukran ye kani ki officers ki kren han rai ye ka lebakon ban tray ka tala tray kam lebakon kalong kabiang social security ka jingira paro ta ka bakhado tam ka bangis ngosi mene na ya karan bakin rep hongot ki MLA ka jingira manakani ka shwa ka budget session ngila karan ya baro kin rep hongot MLA ya baro ki politician baro inong kitkam juga political party wadam kan mau ngitang election wadam te jing khangi election karan ni kani bo assembly andreng ni seusi hado man tao wairu MLA mdan bakran tigi kanan iyo election ki ong ki baduk ki bakardo ki balas ngi kibun ki political party andray man tapat unda no wayro ba he tangga nilong tangga ktin yakam